ke Potternettvn Gospel Media Ministries ke ministry ke beladap mentala khat san snem da ke men sim ke jing kemen da ke men sim ke jing songo yo blai ngiyok men pelong pat ya ke ke jeseng healing festival how new snem menta hang the po madan puro nado ke khat riu khat nyau khat pra khat riu khat nyau khat pra September arajar arpuar barakani ke jeseng pini Shibon ki bo Blei Un le ngila duai banginget ngini i ka kamba ka jong Blei ka baning kong e ka long banginget ngini i Shibon ki men sim ki ba kodor kin wan sha ka jing kala ka bamot kin yo pdiang yo Jisu bakin yo ya ka jing plaj na ka jing te ka jing thom ka jong baman na ka jing im ka jong ki ka jing angnot ka jong i ka dai ka ta om tang mingin rakhi ka jing dap san snem jong ka dai ka ministry henry khamtam e ya ka bangin ang la ban ya lap ka gospel ban job iki men sim Shaka hima ka jong Blei banganget ka kamba ka ba crown na ka ba crown tam kam da day ka ta ka jingpen khia ya ka do henry ka day ka jingpen khia i ki men sim bangi da duai ngi da angnot ru bangin yu i ya ka jingtong ye shibon ki men sim sha ka hima ka jong Blei da ding ta ma phi ki ba yo snow ya ka ne ka jing pentip snow ba ban nang ye duai ru nagamenta kini ki jing ye seng Bagani ke jeseng pembangong epi kan long haga singi thok ding si sa jan singi Blei haga singi thok ding kan nantang away ke jeseng kata dega por jan miet san chiteng nang ta haga singi sa jan kan don lightly ke jeseng step ke jeseng posteng kan don ke jeseng jongki kena ya ka bangi jo ai ke teng ya ka na du men shwa ka bangi tip ke jeseng jongki kena ga kit zo praise posteng men step kan long ke jeseng nang ta haga por arbije kan sadan sakawai ke jeseng bar haga por jan miet ru kan don sakawai pat ke jeseng haga por sansteng bat haga singi Blei ru kan long lightly ke jeseng haga por posteng haga por shibujisteng bat haga por sansteng jan miet tanganget via sngo ya gini ke jimpen tip pen kre lupai ke download ke jongpi bat om tang ba mau pi marwai pinwan khat lang ke yeng ke sem ke jongpi khat lang i paramarjan marpa ke jongpi invite lang khat lang i bahayeng ke basem ke jongpi ki bajan ba de jangai khat lang i ki bakin wan lang i shekene ke jeseng ba nginget kan don ru ke jingpen khia ke jong Blei ya ka do ki ba pang ke shitom ki ba don ke jing shate shakhom ha ka bor jong baman ha ka bor jong soitan nginget ngini i ka kamba ke jong Blei ha ki te ki sngi jong ke te ki jeseng mangi khmilenti maru Blei jongi ubangi shakri ude Blei juki kamba Odai Blei ru bakrau, Blei badan bor, Blei ubala baro. Dahing tanginget, maka ni ke jing seng kan wan ra, ya ke jing kemen ha ke nong ba. Pemaka babel ke tu, haba ki apostol ki lek ban yalap ya ke gospel. Ki ba pang ki yo kia, ki ba syate syakum, ki ba yap ru ki empat. Maka babel ke tu, bakal don ke jing kemen ha ke nong ba. Ngi kmi lenti ru ke jeseng healing festival, kan heal ya ki ba bon ki mensiep. Kan heal yaki mensim kan heal yaka do kan heal yaka nika jela ka jongi kan heal yaka nika nongba ka jongi kan heal ya kita ka bau syaitan ulawan ra kita ki jingpang ki baharu kom ki jingpang ingat yaka nika jeseng leng bagi jing duai leng bagi jing shakri ka jing mani Blei ngin i ka breakthrough ngin i yaka kamba ka jong Blei yaka bau Blei Un le ka nika nongba la finget ai ngu lupa na ru menta ngi duai bang inget sngoba ban bu ikan ke jingkan mau ikan ke jingpan tip fila ban share fila ban pentip ru shaki wai pat ki parlok ke jongpi pa pinyawan ru ata ke sngi da ka man sim jo ke jing duai Blei Un kerkui bi Blei shibon ki kmil lenti ban i fi ha ke te gi sngi Blei Un kerkui fi amen hani ka por nga ka an pulin ka tien ke jong Blei na Ephesus ng balai ka khot ba arpho ka tien ke jong Blei ka angkom ne ti hau tau bala ban le khamtam e na lor baro ka bangipan la nengi perkhat ka ba kum kata ka bor ka ba trei hangi na ai kublei fi we pui baro ahane ka por ba shwa bangin pulei ka ktien ban snap ka ktien ban pusan ni ka ktien si shangem la kham da sngo ya phi we baro bangi da sngo ye ni da sngo burom si sha ya phi namar ba phi snap ka ktien ka jong Blei ba phi persang ru ban im kat kum ka ktien ka jong Blei ban nget kat kum ka ktien ka jong Blei ban nga ai ngo yu Blei nam ta jong phi ki ba
na kata ka jing em barim jong pi bil asdang ban em gani ke jing em ke batmai ke jing em ke be dor ba utrai ke jing em ke be de dor ba gani ke ktien ke jong blai ngada ai ku blai chai fi ba ngada ai jing thak ti sha nam ta jong fi wei pe wei baro mar ka ktien ke jong blai ba ne ka gospel kam chim la long leno e ya pi pada bangi i ya ke jing em ke jong pi menta ya ba blai ulang pen kala dor sisa ka man sim jungi ka dap da ke jing kemen ka dap sisa da ka jing smut tanat hado kata ba da ka jing yaro yo blai wa dei ma u kan bula nang pen kala dor ya ka jing em ke jong fi ba kata ka dei ka jing kerpat ke jong in na ka menta jong fi ba kata ka long tu nang yai ne aga ktien ke jong blai ba tu nang yai le ya ka ktien ke jong blai tu nang yai im ha ka ktien ke jong blai ba nga ngai bo trai unang kerku si su fi unang pen roi si su fi pinang man bha pinang saiso pinang kharoi halaga sngi haga jing em ga jong fi u blai no kerku ya fi nga kwan puliek ni ka pon ang ktien ke jong blai ka ong ni kata da pulie menang ong ti hau tau bala ban le khamtam e nalor baro ka mangi pan le nengi perkhat kat kum kata ka bor ka batrei hangi fitip nam ladangi ngi don bat utrai ladang ngi shakri ya utrai ladang ngi penso bha ya utrai ka jing em ke jongi ka e ka banja ka jing em jongi fitep nam ya kata lada phi ai ne ha utrai lada phi ai sha i ka jing shitam lada phi sha i ka jing le jo ka jing em ka jing sha kran ben na ka man tau utrai na ka jing sha pen shitam ben na tau utrai fitep nam ka babel ka ong kata ti utau bala ban le khamtam e na lor baro bangi pan lane ngi perkhat ublei ubangi shakri ublei ubangi ngai ude ublei ubala ban le khamtam lane khambun khampalat ban ya kata ka e ka bangi ngi pan lane kata ka bangi ngi perkhat kat kum kata ka bor ka batrei hangi tadeng ta kwa banong fi dan em kata ka bor pat ka batrei ha po jong fi dan em ka jing pen ki ka jong men sem ba khoi dan em ya kata ka jing trei kata ka jing ngai ha po jong fi ba fin ngai ne fin kongo yo trai ya ka ba fin shakri yo trai kata ka bor ka ban ha po fi blei ai kata ka jing pen slap blei kata ka ikhtiar ka bu ai po jong fi kwa banong fi la fi dan kata ka bor ka batrei ha po jong fi la phi nget chi sha kat kum ka ktien ke jong blai phi nget chi sha kat kum ke jingkular ke jong blai phi nget chi sha kat kum kata ka e ke bo blai la kran na phi bala da phim sno atatien e ru em u blai un le palat ban ya kata ka ba phi pan palat ban ya kata ka ba phi la ban perkhat kwa banong fi perkhat ya ke barok ka ba crown ke ba crown tam philam perkhat ya kata ka ke ba palat ya ke bor khoi philam ban mudor na kwa banong fi la philam perkhat ka taru blei unang la ban le khamtam ba khambon ban ya kata ka ba philam perkhat ni pan ni ke ru la phi pan am philam pan ka ba he na ke ba he tam ro am u blei unang dan sho ka ba kham kraw pat ban le ya kata ka jing em ke jong fi ni u blei bangi shakri de u blei ubala ban le uni ublay ya baru Adam ka keper Eden uni ublay bakat ya Abraham ni ublay ubala kren baru Moses aulom horap uni ublay ubala kren ru yo Jacob yo Isaac ubala kren jikni shakri jong blay way hadin way bokren yu Isaiah bokren yu Jeremiah bokren ban ngai ngo yu blai ban ni ka ktien sha ga ka ktien ado ban ning kong kan ni ka puli gi ni santli gi ni ki jing tho gom la tho do Moses perkhat u Moses bo tho gi ni ki jing tho hang ni bo Moses bla ken do yu blai ni don ni ka kot ka bla rem do kata ni don si sha ni ka kot ye bo blai la kular do kata bala tho hi do blai ding ta fi la ban mud dor na am ye ke bo blai la ban ne ji im fi film la ban mud dor or ne blai ba ni shakri de blai ba dan hado mentah bo ni blai la rem bana do mendai ba hau long hado mentah uju ba ko mo kran ni shakri ji blai ko mo la kar khu ni shakri ji mo menshwa u kwa ban le kum jo ba kham bon ba kham tam kham palat ban ye ke bro le i shakri ji jong o ha ka ktien ge jong o tadeng ta ka ba no fi ke ni ke sngi ke ban ta do ten jing le ka ba no fi pan ne ke jing suk pan ne ke jing kmen pan ne to ke jing kmen ke ba palat na ka ba no fi na ka wei pia ban ngai pat kan
pihak ban long ubanget pihak ban long ka banget chua la da pim long ubanget da pim de ka banget hang trai am pin pan ka pi pan ro udang syaitan ubaka ka kwa nong ifi syaitan udan biha pedeng namar ngilong hang ni hapo syaitan don pedeng baru Blei don halor tadeng ta la da ngipan la da ngidang dehi ke jong ka perthai syaitan uka pi ka jing dwai ke jongi kwa ba nong to ai pin dan baru Blei bin sin char lam bat u bon dan ka no ke jing ka ha ka ba pi dwai la finang dei na po khando la da finang yai hi ka bakan jado syaitan udan man ka abe tadau don ki brio ki ong jing dwai jonga kam poi tang hasat ka dei ka ta ba pi ong ba ki jing dwai ki jong fi dang dei ka bakan jado pi dwai ka kut no tang hasat jong fi kut no tang ta halor ba phim poi kam la ban ksam kalam la ban ksam lang ba ban poi shu Blei na mar ba Blei ba ki jing dwai jong fi kana de ki jing dwai ka bakan jado na ki jing pan ki jong fi ka de ki jing pan ka bakan jado an re trai ka kwa ba nong fi ka ki sngi mo ta to ai ba fin kala ka ba mut chi sha ba fin pediang yu trai no do ka download fin em ga jing em sha ba trai nga kwa ban bot em ngan shkriya me nga kwa sha ko trai ban em na ta ka buram jame la da fila kala ka ba mut chi sha la fila ya ba utrai am syaitan la shu ban khang ya ka no ka jing pan ka jong fi syaitan la shu ban khang ya ka no ka jing an not ka download ka jong fi le palat ban ya ka ta ka ba pan palat ban ya ka ta ka ba fi par khat kat kum ka ta ka bor ka ba trei hapo jong fi ka bor jong ka jing ai ka bor ya ka ba Blei la ai fi ka bor jong ka jing ko ngo shu ngai bat ko ngo ka ban ong fi mengai ka ta ka jing persle ka ban hapo jong fi ka ta ka jing ka ta ka ikhtiar ka ba Blei la ai ka jing im ka jong fi ka ta ka bor ka ba Blei la hapo jong fi ka de ka ta ka ya ka ba Blei le palat ban ya ka ta ka ba fi pan ni ka ta ka ba fi par khat kat kum ka ta ka bor ka ba trei hapo jong fi pidan em ta ka bor ka jong Blei ngai am pidan ni ka bor ka jong Blei fin i bo Blei le ya ka ta ka e ka kraw palat margi shakri u Blei warit im shakri ni u Blei ba mla le bandai e ni shakri u Blei ba la lut na dong shadong jisu ong ini kintian ong Matias ka kendai afun riu ong kata ka bamla ba du brio ka long ka bala ba du Blei pila ban pan kat kum ka jing la brio ka jong fi pila ban mudur kat kum ka jing la brio ka jong fi fin la ban mudur kat kum ka ta ki imagination fi kum brio riu Blei la ban le palat ban ka tan marah ba Blei le kat kum ba kan jado Blei le ka ta ka ba kan jabri le da ka ba kan jablei ka ji im ka jong fi tadang ka ban amin sim fi ka ni ka si Blei kerku ba ka ji im ka jong fi ka ying ka jong fi ka jing suk kan wan ka jing kerku kan wan ka jing bha kan wan ka jing snai kan wan ba fin i ba ka jing kmen ka ying ka jong fi ka jing tengen ka ying ka jong fi palat pin la ban mudur Blei ka long do kan ne kan ni ka ba nong fi la fi la pediang sei utrai fi la pediang yu telong em la fi la pediang yu telong jo ka jing suk em fin yo ba ka jing suk la fi pediang yu telong jo ka jing kerku fin yo ka jing kerku la fi pediang si sha yu telong jo ka jing em fi yo ka jing em barum dan ka ke bala ban khang yu trai ya ka e ba utmu ka jing em ka jong fi ba u pa ban le bha si sha ka jing em jo fi phai no i no yu to ke jong par the i no yu to ke jong ni ka da namar ka perthai kam dan e ban ai fi ka perthai ka chu jet be ka perthai ka chu dawa be na fi ka ban fi dei tong trai ba ai lut ya ka e ka ba ni dan kam trai mu dawa e ni mo du pa kwa dan ko fin ngai ba fin ting bu rom ni o qua dan ta ko fin ko ngo yo den ta qua fi fin it yo na mar mo la it chua yo pi den ta qua ban dwai ni ka por ka ban ta ngai o trai nang le shipon ki khamba ka chi em fi to ni dwai lang ka ni ka sngi ba ngai un le palat ban ni ka ta ka ba fi pan palat ban ni ka ta ka ba fi la ban par khat ka kom ka ta ka bor ka jinget ki jang fi man ta on le spet na ka jing kerku ka jom Blei kan wan na mi in na sep ni stage jing em fi so ju pet na ka ying ju fi kan chu suk la ka suk kan chu bha la ka bha so ne ka por chi para fi kni ja ka fi kni spa o huri hura ga ying ka sem qua no fi to nget na ka ibu Blei so le on so ra ka jing suk ka ying ka jong fi on so ra ya ka ne ka jing so tho kam dan ki ka bu Blei la bet no Blei ngi shakri in the dwai ni por ka ma ta in the dwai try ni ka por ngadap ta ka jing kmen ka jing so go ba khai ma try ho ki doctor ki ong mamla shun ben khia ip ho ki doctor ki dei tang ki brio Andrei me de Blei ba la ko kanat men le palat man ki e ba ki khon ki pan ni ka ta ka ki par khat ma try nga tip ba fin sa klan do man ta fin sa khia do man ta ba fin sa long i brio ya ka ba Blei si sha u le phala
Mdei tang ha ka bagan jadok fin kia rewat da bagan jaman sim jong pi na do man ta ka sngi fin klan fin kia fin kot ya ka ba fin ang la ban le ki ba crown na man ta try hallelujah fin ka jing duk jing kardo stang ka to ka ni fin da pa ho ado kata ba fin nam dan sho ka no ka jing kardo aga jing ka jong fi ka jing sup fi dan kam utrai wong an ai ka jing sup ba palat ka jing champang baro. But if you long utan rai juga jingsuk usim juga jingsuk le fila yo yu jisu finam kardo jingsuk shu na do manta kada duai ke jing ke jong fi kan lo ke jing ke bla sle ke jing kan ke badap de ke bor de ikhtiar ke jong blai but fim la ban mudor ke e ke bo blai la ban ne ke jing jo fi un panan kam fi un rai fi un kan tiu ya fi but pin long ke dau ke jing ku ye ke bon ki men sim yai ne tangga tagawai yai ne but yai up but yai nget ya ke ai ke bo play on le ke jing em ke jong fi ha ka teng jisu na duai ke ka khu ye phi no amen but amen try na ka khu ye phi no ai bor fi mun le palat ban ta ka phi pan palat ban ta ka phi par khat kum ta ka bor ka batrai ha fi try na ka khu ye phi in second part hero is try amen Potternet Gospel Media Ministries ka ministry ka bladap mentala khat san snem da ka men sim ka jing kemen da ka men sim ka jing songo yo blai ngi yo ban pelong pat ya ka ne ka jeseng healing festival how new snem menta hang the po madan puro na do ka khat riu khat nyau khat pra khat riu khat nyau khat pra September arajar arpuar baragani ka jeseng pini Shibon ki bo Blei Un le ni la duai bangi ngai ni niu i ka kamba ka jong blai ka banin kong e ka long bangi ngai ni i shibon ki men sim ki ba kodor kin wan sha ka jing kala ka bamot kin yo pdiang yo jisu ba kin yo ya ka jing plaj na ka jing te ka jing khom ka jong baman na ka jing em ka jong ki ka jing angnot ka jong i ka dai ka ta om tang mingin rakhi ka jing dap san snem jong ka ka ministry henry khamtam e ya ka bangi nang la ban ya lap ka gospel ban job iki men sim Shaka hima ka jong blai banganget ka kamba ka ba crown na ke ba crown tam kam da dei e ka ta ka jingpen khia ya ka do henry ka dei ka jingpen khia i ki men sim bangi da duai ngi da angnot ru bangin yu i ya ka jingtong ye shibon ki men sim sha ka hima ka jong blai da deng ta ma phi ki ba yo snow ya ka ne ka jing pentip snow ba ban nang ye duai ru nagamenta kini ki jing ye seng Bagani ke jeseng pembangong epi kan long haga singi thok ding si sa jan singi blai haga singi thok ding kan nantang kawai ke jeseng kata dega for jan mit san shiteng nang ta haga singi sa jan kan don lightly ke jeseng step ke jeseng posteng kan don ke jeseng jongki kena ya ka bangi jo ai ke teng ya ka na du men shwa ka bangi tip ke jeseng jongki kena ga kit zo praise shi posteng men step kan long ke jeseng nang ta haga por arbije kan sadan sakawai ke jeseng bar haga por janmiet ru kan don sakawai pat ke jeseng haga por sansteng bat haga sngi ublai ru kan long lightly ke jeseng haga por posteng haga por shibujisteng bat haga por sansteng janmiet tanganget via snow ya gini ke jimpen tip pen kre lupai ke download ke jongpi bat om tang bamau pi marwai pinwan khat lang ke yeng ke sem ke jongpi khat lang i paramarjan marpa ke jongpi invite lang khat lang ki bahayeng ke basem ke jongpi ki bajan ba de jangai khat lang i ki bakin wan lang she ke ni ke jeseng ba nginget kan don ru ke jingpen khia ke jong blai ya ka do ki ba pang ke shitom ki ba don ke jing shate shakhom ha ke bor jong baman ha ke bor jong soitan nginget ngini i ka kamba ke jong blai ha ki te ki sngi jong ke te ki jeseng mangi khmilenti maru blai jongi ubangi shakri ude blai juki kamba Odai blai ru bakrau, blai badan bor, blai ubala baro. Dahing tanginget, maka ni ke jing seng kan wan ra, ya ke jing kemen ha ke ni ke nong ba. Ko maka babel ke tu, haba ki apostol ki let ban ya lap ya ke gospel. Ki ba pang ki yo kia, ki ba shate shakum, ki ba yap ru ki empat. Maka babel ke tu, bakal don ke jing kemen ha ke ta ke nong ba. Ngi kmi lenti ru ke ni ke jeseng healing festival. Kan heal ya ki ba bon ki men siap. Kan heal ya ki men sim kan heal ya ka do kan heal ya kan ka jela ka jongi kan heal ya kan ka nongba ka jongi kan heal ya kita ka bau syaitan ulawan ra kita ki jingpang ki baharu kom ki jingpang
ingat akan ke jaseng leng bagi jing duai leng bagi jing syakri ke jing mane Blei ngin i ka breakthrough ngin i ya ka comeback ke jong Blei ya ka bau Blei un le akan ke nong ba la finget ai ngu lupa na ro mentah ngi duai bang ingat ngau ba ban bu i ke jing kan mau ya ke jing ban tip phila ban share phila ban tip ru syaki wai pat ki parlok ke jong phi ba pinyawan ru ke sngi da ka man sim ke jing duai Blei un kerkui bi Blei shibon i kemil ti ni i fi ha ke sngi Blei un kerkui fi amen